Sesisian pat ke Junior Society hang ni Pynthorumkhrah kepenting sengompai pi barok ki bapet yang ni ke program online service kabang ni penlong nak kawai ke singutrai sekoi pat namar ke jing kenduk ke jing ke ni ke klam COVID-19 lengba jong ni ke senam kumta ni pedang sengompai pi bat ni aingu yu blai ba ula pli kalat kelenti bangin la ban ya syakri lang ya ka kerteng ke jong u lengba jong kini ke service di hakan ke por shua bangin ya chekman man kerpat ya ne scamling do ba in singop ha ban yalam mingi katu kan ni teliki jong ruai tong nyarwa lang jruai bong lord alif chini mon hai Lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way. To the cross, my debts to pay. From the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praise. So glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way. From the earth to the cross, my debts to pay. From the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. nyarwa lang jruai bong we want to see Jesus. We want to see Jesus lifted high, a banner to fly across the sky. That all men might see the truth and know He is the way to heaven. We want to see Jesus lifted high, a banner to fly across the sky. That all men must see the truth and know He is the way to heaven. We want to see, we want to see, we want to see Jesus lifted high. We want to see, we want to see, we want to see Jesus lifted high. Step by step we're moving forward. Little by little we're gaining ground. Every prayer is a powerful weapon. Strongholds come tumbling down and down and down and down and down. We want to see Jesus lifted high, a banner that flies across the sky. Let all must see the truth and know He is the way to heaven. We want to see, we want to see, we want to see Jesus lifted high. We want to see, we want to see, we want to see Jesus lifted high. di hakan ke por ngin yo ban puli lang ya ke tin ke jong blai shidkhat ya ka bang nyala ban syam na ke jiroi sam ke lenong ke basis pa nyo ke khot ke baning kong ke kintin ke baong kumne a tu aingu hautrai naba ulong ubabha naba ka jing isn ejong kane bom jukun ngan pulis sesien a tu aingu hautrai naba ulong ubabha naba ka jing isn ejong kane bom jukun token mentang ini dem lang
banyak duai ngakar pat ipi kihap kibarit haki yang kisem jong pis ngom haba penbu ihti bangin yok bangin duai. Ablay kupaj ngi bah meneng sa sisin ngi wan kamat jong me lengba jong ni step ya ka ban ya syakri lang ya ka kerteng ka khoj ka jong me lengba jong ni ka online service ya ka ba mame melapli galat kelenti yang bangin nom duk ban syakri ya me haka jing syakri lang ka jong ni kumta atrai ngi dap ka jing sngongu ka krau ya me ya ka ba mame ku konrat hapdeng ki jing ki babon ki bang ya kendu lengba jong ni ka khlam COVID-19 henry mangi atrai ngim duk ka jing kermen na ba mame melong hasenda jong ni na kawi ka por syakawi pat bat mila pendap ya ka kup kasem ka bam kadi ka jingi baro mila kerku kerhai ka jingim ka jingi ku konrat hapdeng ki jingyat nanti hapdeng ki jinge ki bangi kendu ban mila kerku yang ki hap ki barit atrai ya ka bangila atrai ya ka bani syakri me halak yeng ki sem ki jingi ban duai ban pendam rit khamat ki selajat ki jong me ban khot kerpan ban duai nak menta kini ki jinge ki bangi kendu nak menta ka perthai hi setlak bat kumju uru ya baro ki badan benta hakaba yele nak benta ban yada nak ni kejingpang nak ni kejingpang klam COVID-19 kumta atrai yarap ingi lengba jong ni ka poru ya kejing syukri ke jong ni nadu ka sedang hadu ka bakut no ka jong ka bamame menlong ringkat lembat ni men persat men sim ubadan bor ujong me hangi bangin sengap at skoru ya ka tin ka bamame medan men pensngau hangi kumta atrai sim ya ka bangu baro ni IT tang hame ma bat klet ya kiringkan ki palang ni pensusi eme nabah ka kerteng ka jong ni jisu ngingu idam ni pan bat ni priang amen. Timentapan indoni we have ibaret ngakar je i ba in sngom haban ai ka jingwai kerpang jong i dengan kerpad i yai bha kupar jerwa ba in sngom ha banshim ya kane kabenta. Had you on my mind, I had a little time, I know we kinda overdue. Turning better pages to a younger days, yeah, I can still imagine you. Booming like the thunder, chasing life with wonder, with fire that could light the room. But I'm kinda fell out, waiting for the rebirth, but you never made a move. When life cuts so deep, try and remember you're not alone. We've all been there. Scars come and live in you. You're not alone. We've all been there. Oh, oh. So lift your hand, lift your hand, lift your hand to where your help comes from. Yeah, you're not alone. We've all been there. Scars come and live in. Life ain't got no sequel. We are broken people. The only road to find is lost. Oversimplified. Ain't no shame in trying. Passion never comes a cost. Now you won't take my phone calls. You won't text me back at all. I just wanna see you. I can stand to see you gone. Yesterday I miss you. Yesterday I played your song. I'm oversimplifying. I'm oversimplifying. Try and remember you're not alone. We've all been there. Scars come and live in you. You're not alone. We've all been there. Oh, oh. So lift your hand, lift your hand, lift your hand to where your help comes from. Yeah, you're not alone. We've all been there. Scars come and live in. Scars come, oh, scars come. Scars come, oh, scars come and live in. Scars come, oh, scars come. Scars come, oh, scars come and live in. It doesn't matter who you are. This world gonna leave some better scars. It doesn't matter who you are. This world gonna leave some better scars. It doesn't matter who you are.
This world gonna leave some better scars. It doesn't matter who you are. This world gonna leave some better scars. You're not alone. We're forbidden. Scars come live in you. You're not alone. We're forbidden. Oh, oh. So lift your hand, lift your hand, lift your hand to where your help comes from. Yeah, you're not alone. We're forbidden. Scars come living. Dia kini kepor ngila poi pan syakoi pat kabenta kata kalau menginyu sngau bat sengap bat syashkori ke kabubli dan ban Quran banyetu khana leng bajungi hagani stem dengan kerpan ipi hep ki bat baro bin songkhap bat ban sengap ke kabubli udan banyetu yangi ban hikai leng ba jongani stem dengan kentu ki keme ki kpa ki hemman ki pararo ba pen sngopha ban kentu yala ki jong ki khun ki ti bat hep ki beren bakin sengap bat syashkor ya kaktin ke jong blai ke baudan man Quran hangi lengba jong kan ke step dia ngapen songai ke Nongkren ke jonga ya ke ban Quran hagan ke step kedai naga gospel ke jong Yohanes ke lenong ke bahan riu ke khot ke beningkong hadu ke bakat sau ngan Quran syapang we ukna ubatip sengi ban nglapia ikin ke benta haki artil ke benta mo ke beningkong ke benta ke beningkong kedai ke jing sebun mo ken mau pai kan ya ke beningkong kedai ke jing sebun bat kabar kedai kejengai dia pikuat nang bangan itu khana ada pikuat bangan itu khana ngan itu khana ijing itu khana pasal tenat bah dengan kerpat fikir pada segap bah barsya skor pang kejing itu khana jong uni khana mo dia la don aku ke por mo kum ki khana ret mo kumangi mo ki hap ki baren upadang khana kan kumapi kumnehi ha kawi kasngi mo le singi jui le kayam bat ngi jui le kay bat kum kadi ke jinglong briu ke jengi kum ki khna ki hep ki bat ngi su tenat am ban pet iki ba phla ki bangi i mo ha kani ka saudong saukun jengi ngi ji su tenat bat kum ju ru mo ha subu kum ha ki por ba dangrang uslam ha ki por ba slap jur subu andal arang uslam si ina mi don simpling kum taru ladang ngi ki khna ha bangi i kini ya kini ya yo ni simpling lesi dan ki bon khot ki parlo jing kyong ya le peti simpling ba tenat bang te uno na kowi ka jaka sha kowi pat ka jaka simpling mo urin bo itnat am ki bon rong mo ni urin bo dilek kum no habang i kamut barong isu tenat ban lipet mo nyam pada barong lipet itu simpling hang tai ondang lai ya tu simpling ptim ngang si tenat ban lek kum ni mun sadang rit dang kena mangam ndai simpling hasil simpling kwai dok ka ai ngan kwai manga ni silek kum tan dai am tinga aku pun badang rit mengi ni jisu tenat ban le kum ta ti kum ju ru ni khna am kat kum kane ka bible ka yetho lesi uni khna ha ta ka por udang ile kai ba ki parlok ba ki par khna ki jong u lesi don uwe na pring ki parlok ju ta khna am wan mare lesi uni khna lesi ki dang ile kai marbul ka ta ka por wanong pe ki pai ba shipun ba ki pai ba hang te ki abud yo jisu uni khna ru la yang ki na ba le kala pe oh sisha balik kibut yau jisu mo dapat kita ki belian ba shibun habau jisu bat ki senran ki jong ki ya dan pi ban lek shiliang kaduriau galilaya kini ki pat baru anda haba ki lai ya but yau jisu nadin bat ki but na marbalai ba ki thrang bani snoi ka jing hikai ka jong jisu ki thrang bani snoi ka ktien ka kodor ka jong jisu mo de den ka kadau kini ki brio ki pat belian ba bon ki but ya Jisu kum juru ni khna am mars ni kum taula kemen namar balai ni khna utip ba Jisu ula ju sngo ba Jisu udi khun ujong blai ba sai le iki kamba ba pen pet iki ba matla ba penyat iki ba ko mo ti le kum no ni khna baro kilai li mare o kyong chol barong o ya bana kilai wu siyang kilanda kilai wu siyang kinamar balai ba ki ko ban le bu yu Jisu mars po hiang sikila ong mi kimi mo i mai Mommy, please. Siya yang abang libut lang Jisu peti kiti sibun baki but Jisu. Terus mommy please. Siya yang abang libut lang Jisu. Jika kami pada mo, kong libut lang Jisu. Yo pi tangan pada siben, mo kami kasusun lau jong kun ban but Jisu. Dila kuno kong to ap kun nganit pensong san teliki kepu pat art teliki dok ka. Kanu teligum tu san teliki kepu
ban artli ki dok ha ka kami kala ali pen kri kita ki jimbam buat mo kala tep tifen la pen songba tifen ka tep apla ka pen kit yo to khna bar to khna bar ki para khna ya mare ki li but lang yo tau jisu ki semua kemen bali but yo jisu la ya ki but yo jisu sha ta siliang ka duriau galilaya bat pitip jayu ondala poi hangta namar ki brieu ki la ya thaj mo si bon ba na ki brieu ki la mi sep mo ki la nyat sep la thaj palat dan nang ta ki la ya thangan mo dan le si ki ba kelembam kedang bahmo menstem kin layak nang ki la ya thangan ka lempuh tu ke cakak ki la ya ut ngati pi la thangan palat ki la oi ki perlok ngali tu sibet yo sagak gastrik ru mo ngali badan gastrik sa double air ka po kum ta jisu pada le kumno ula le kieu hajrong jong ulum onda ula kieu ta jong ulum la shong ula peken jisu la pek kumne ki pai ba temar ki pai ba ki si bon ba mo san hajar mur ong ka ting ke jong play onda la pek kita ki pai ba para ula isne ka ting ke jong play ong kumno ba u jisu ula isin u isin bale yu kita ki pai ba u isin nambar ba kila tangan mo haga ta kapor u jisu ong kumno ukhat yo wei na kisenran ki jong u ba kerteng u philip bat ukhat yu philip philip wanang ne u philip lawan mo lawan nya balikin ran pen ngesen kini ki pai ba nomor ki tangan baro na ingin yo thit jing bam ban pendap yo ni u pai ba bakila tangan mo u jisu la su sen te wong yu philip kumta u philip pada kendit ken balai ni kun rat keren kumta mo balai keren kumta haba ngadon jingbam tang arspa suka tang kendiat ki jingbam don arspa suka ki jingbam hatu kenrat lasi ban pendap ka diuti upat ba bubun u philip ula lengo balai kin jisu ong kunta mo henre u jisu pitiu haba ong kunta yu philip u shutin ju yu philip haka jigsisha u jisu lei u di kunjung blai u bala ban lei ki kamba u tip ya la ka kamram ka ka ba udai ban le ula ti ban besai kita kesan hajar ngut henre kata ka jing kran jung yu philip kadai tang na kadau ba u shutin ju yu philip mo to pikan mau sepung tu kena mengitu mana ba ka kami ka pensong jingbam yu san teli ki ku ban artli ki do ha pihak kata kepor uni kena ula syong khap hang ti kendong le sip ti parlong mo ti le kumno u ki uyo sngoken ba jisu le sileng upha ki senran bikin lewat jingbam mo ban lewat jingbam uni kena uyo sngoken baki lewat jingbam kumta ti hadin pada udon sawi usenran jong jisu ba kerteng u andrew u para jong u simon petrus ong kaktin jong belai uni pada ule kumno uyo sngoken uyo sngo bur ki tu khana ki bodon wi khana ba ban ai jingbam uni khana le siu dang shong mo ba pri le siu shong ba ki parok ki jong u soitan ti wan te ban pensai ki parok jong ong wanum ai tu jumbam jisu balik pen ai jisu yala di pila tangan to ai no ani si ani nginya bam nak mengi mo henre uni khuna ulong basbon bar betis ngi ule kumno uklem ai la di kita ki jing pensoi ki jong soitan ben ya kini ki jing bam bala pensong imei nan ai tilot bet hau jisu namar ngatip baula ban ki kamba mo dile kumno uni ukhna pada ulah lek su andrew andrew ulai alam yu hakamat u jisu Padang ta uji su ulah sungu yo nu kena namar bu ulang ubespun mau ulah sim ya kita kijing bam to haka de kijing tu kena ni embo uni kena ulang ba kumno ulang uba sebun sem benut ban ai yalah ka jong ka jing bam ka ba udan kat ka ba udan mo u ai tilut paro sem benut yalah dia ban bam wat ah pedeng ka jing than ru sem benut ban ai ya ujisu namar udon kan rim ka baskem bat uta ude jisu namar ba usania lut hu ndai te ngasam tu kia bang kan mau ko wi tu kana mo ni tu kana ipi ko wi tu kana ko bek ba mo ba sutana ba skor ba kani ki jia kala jia kum nila don ko wi ke snong ka don ko wi ka teman ka mi it mo mi it ta ka mi it tip ka berspa ka don ka perso ka bi tenat ba bat hap halau yung joka ka don ki ding sok pho ki bi tenat bat ki bahe ki bisok ki bahe ki bisnyam ki bisnyam haban bam mo pindayo am pang bau tau so dilekum no kani kami it ka thung kita kiding so ha jan hasenda jo kata kan ro yang jongka bat hasil yang kan ro jongka ka don ka surong baki ya lenti gibreu tikini ki khna ki lekum no ki ju ya lenti nak tak surong na jan yang jongka pan le ka sha kimadan ye le kai mo
Dilihat kumno, mensuat dang kena mo, dang kena ngi smart bani lekai football, lekai cricket, but kui kijat jingi lekai ke bang Yesus tenat mo, hendak ke bas musi kerlong, pakan ni ke teman kadi ke kamnap badu kata tampat nolo kata kebuduki, mo kadi ke bayi, kebuduki ke badu meriang, bat ke kam juai, ya, kini kisok, kini kena bagi pan, mo, dikala jiah kata ke por, bagi ni kena kita lekai yang kata kemadan lekai, kita lekai football, mengir masyarakat barang lekai yang betul. Awan tu luo mo las dang man slap ke beneng lawan luo boyong ba man tap mo tinggal ibalas dang iyo kitim am ngam mes bahaya ka we kasur jong kikimi kikpa ki jongi am man shwa khamtam ki jika kendong mo kinang kendong mentang mi usngau shu nomor beli ba la longsor ha ni usngau ya kimi ki jongi ba ki khot na ying ni la ka sha du sti sa siliang lum ram ni dang usngau tek namar balai empat don gini gini baik building nyidang ya sengong tik mah kikmi tu ngam mes pa piki bala kamsor menta nganget pinsa mes baik kan ni buat pinsa kami ya sengong su kikmi beki kot ya lagi jengki kun na siliang lum dia kata kepor am kini kikna kita ngilak kai ini kikmi am dalam jan slap kau tu kilan mare kila kot ya lagi jengki kun badeng. Saya kalau minta, badu. Tak, wan nak saying. Minta kisah kon. Ngan wan rak do udin. Kisah kon minta dia. Dilihat kum no, kini kena mas ni semua kikot kini pak minta dilihat kum no, ting ngisi bugul, mah di igul baret yang ngilak football ngibut ekspar jeri, tu badan strap, ting julap syuban. Bar maret nama dapong itu si parti da maret lah telam tu am kau wit am maret ngim stat shu kai bangila ni prung be kiti maret be wut mas nyop shu start maret be wut lecha li maret sieng dia kerja kum ta kai ni kena haba onda kila kai kum ta lawan las dangwan tau slap ki maret ban len no sieng di kelek kum no isania ha kata ka kenro jong kata ka teman ada kelasania ha kata ka kenro jong ka teman ya song tat mo ta yo ikan deki kemis yo ani itu sopo pe jing bang tenat bahe jing bang ba jing isnyam bunya bam ti bang ba mo te don wei knau bedu pan siu nu so na i mi mo bangin ni ko bam palat mo dilek kunu ni ba du ikan ye tai mi ba isdang lum jan kat bai dang lum jan mo ras tang slap ka beneng yong kumno mi semua pasi ai so ini namar ngilat ko bam ti namar bangin thai mo ngila lekai ngila thai semua pasi ai bangin bam yo nu so kata kami em dah kajing bitar pi kat kadang lum jan mo kadang lum jan selesi kadang lum jan gitu kadang kajing bitar ko ong ben ka kena ngan kawang do mau sibet pemta te ka hit ban dah kajing bitar kam ai trot yo nu so ka penlong yo ni ba do undom andala dom ba do la bitar em o kumno nalo bakas ka beneng kala sedang selam omi i la da pim ai yang yo nu so ngan khot ya ke erlang thari kan wan banen shop ya kini kiding so jupi baro bat ken hablut kini kisok baro di jaran kan bahasa teng sipang kemba minit lain minit kata ke erlang thari ke sedang banwan sisa nomor balas sedang selap ke beneng kadien kalawan wan kal air lawan sekolah suki wan sekolah jubeng season 1 kata kal air kar jenrat kita kisok baru kapan kita kisok badiang berman kita kisok berkot kila hab dah pok madan le kumno marsen hab kita kisok hambadan ini ki kena daga keben kilik mare li tam kita kisok calo sopo ko uthau mare oh kilik mare bodo badan kilik simpelani yang kelai ban song ini kisok dam sibong mara daga bernikah sendat dia tap daga bernikah man rai kita kisok ki bahab hamadan man ra syeng tengi yang ni ba kanika kateman kami kalong ka kumno kalong ka khamna ti kum kihap ki barit ni dei banlong ki ba sbun mo ni dei banlong ki ba sbun kum uni ukna haba uli ay ki jingbam ha uji su syem benut uni ukna bani ay uji su namar belai uji su ulong kai kanong rem ka bas kem ka jungi bala dangi ay tilut ha uji su ka ai ka bangidon yala ka jingim ka jungi hi baro ni ay ti ha uji su kamot ba uji su hi updiang bat unkerku yangi unkerku kerhai mo kumakan ke jing kana ko ong ba balai ba ujisu hadien ba ulah kerku yakini ki jing bam kilaman roi kerhai
kumjuru ladang ni pet sekabenta ka baar kani ka jingget balai ba uni ukna usbun namar balai ka daw kalong ba usbun balai ailut show jisu namar badai ba ungai ba ujisu ula balai ki kamba ula ban penman roy kerhai gitu ki jingbam kenang ba omdei bangan yo bam tang manga ngan ai lang kini ki pai ba baro jingbam udi jang asan teli ki pu berarti ki dok ha dengan ai show jisu namar nganget bu jisu ula balai ki kamba un kerku buat un pendap kini ki pai ba baro ban ai lang sekiwei mo nyidi ban long ki basbon kum basbon uni ukna bat kum ta udang nget dru udang nget jau jisu bau jisu la ban le ki kamba ban pendap kini ki sanajar ngut ki pai ba kita ki jingbam adu kita ki pai ba ki layak kedang ki la kedang pala ki ki kedang ki ban lo bau bangau ni jingbam mo kini santri ku arti ka udah bang sisa nomor balai nomor bau kerku uji su di kumta kum ki hab ki beret nyidi ban long kum no nyidi ban long ki basbon ban nyidi bandon kajinget ke baskam ha uji su nyidi bandon kajinget namar balai kanong rem kajingi kum ki kun hem beret kum ki kun kristan nyidon kanong rem ke baskam kajingi bat kata de mano de uji su ladangi ai tilut ha uji su yakini kijing bam kijongi mo habashwa bang bam jang nyida dwai am ngaji ite ngasi tip de kidon ki khna ki dwai am teng kim julap su ban dwai ru lapor bam ja teng mar senyok kaja la su simbet latihan teng kelet duai dalak kelet duai teng oh sadwai tak su duai ru tang sipang amen mo kidam pasti ki denak takadau ki ngasi ikini ki kena ki balong kumta re habangi IT su jisu ngi da duai mi dei ban dem khamad ujong ujisu bonong atrai ai ngo ime kini ki jingbam iba me ai yanga ya kayeng kasem ko jonga ba melak kuleng ba ime ipa jongai ki kam ki ti ki barok ban nilayo ikan kabam kerhai mela pendap ya kup kasem gojongi mela pendap iki jundan kam ke yang kasem jingi baro den am ti kum tangi di ban IT shop blai IT shop blai da kejing dua ya kini kejing bam ki bangidan ya kup kasem gojongi ka jan kan mo ngila ban phong ki sabti ba itunan menu ba ai kitu ai Doraemon ai Pokemon ai Peppa Pig menu ba ai uji su ti dena kita kadau di ban ai ngo su uji su kanang bu nyo ban ban kerku ya kajing im jung pi kumbau kerku ya kini kijing bam ba ka ting jung blai ko ong badang tam sa kumba khat ar tu kri kum taru ujisu un kerku ya kayeng kasem jung pi un kerku ya pi ya ki kimi ki pa ki jung pi ba pendap kerhai ya ka bam kadi ka kup kasem kijing dang kam chi baro badru ba onang tam sa khat ar tu kri kum taru ba pisala ban ai pat sa sekiwei pan ki para marjan marpa ki perlok ki bai ki jong pi ki bom don ya ka bam watang ban bam ru mo kamta makni ko por lockdown menta pi isibun ba pri kim yo su ban pre ban kata hagani ka lockdown menta kim yo su ban letre le kata di namar balai namar ba kadon kani ka klam kumta ki la thongan henry sibun ki seng kilami balai bani ai ki jing bam yo khau ka sini u phan kumta ter yaki namar balai ban pendap bam ki ka ai gatu ka de namar ba kala rung haki ya kan ka jing sebun bat ka jinget hau blai idon ka jing sebun bat ki nget hau blai ba un kerku dena ta ka daw pen ba ki sayo ban sam sekui pan ki para mensim ki kordor ki batangan ki badan kam ya ka bam kadi di dena ka daw kum ki hab ki baren sa sisien pat ngan pen kemau pi bangi di balong kum no baning kong ki basbon ban baar bangin nyat hau jisu ba ulak ban le iki kamba ujisu hi udai kan nongrem ka baskem ka jongi ladangi IT hakiwe kala ban sep hande ladangi IT lut hau jisu hi kamon ka eru kanom sep bat kanom long leno henry kan multiply bat kanang kurku kanang dap kerhai ha ka jing im ka jingi ka baman kasngi tu ble un kurku pi ba skor ba skap ki ba pej gan program ha kane ka step tu ble un kurku unang pendap ik jing dan kam kayeng kasem ka jongpi bat kumjur ya ki praman sim ba kodor baro tu ble ka jing suk undan ringkat lemat pi nak benta ka brom ka jong ble amen teh kani ka por nila poi sa kabenta ka ban penwai no ya ka jing sakri ka jongi lemba jong step tingamla aklam da ai kuble ya pi kinong sim benta ha kani ka step ya ine scam ling do ibalai la mingi kitu ki jing ruai bat kumju ya iyai bha ku par jerwa ibla ai ka jerwa ka bagarpang bat ka basngo tanat ka jong i lengba jong kani ka step tigum ta nginyo ban penwai no ya ka jing sakri ka jongi
ngin ye so lang ka jing ruai ka ban riu spa iwe na ka ba thamai bat san spa pra pon riu na ka ba khamrim Ki ko mina salam ki khuan ki lam shu Giêsu ki sen ran te kem sha tin wan ki be no ru ya ki u Giêsu ken ra nu yo i u be snow ha u ong ha ki sha ya ki Khynnah ba ken wan ha nga Shem kum ya kita van kodop hakashadam kan long nong su maryaki wan benoti yaki hanga ki donu tigin ai kin shom ban nga hari jing shai shayaki Khynnah bakin wan hanga Sobon u Giêsu khat snow haya kita mon hajar pen ban ki dang sa ka nam chong u kim te kim pan i thu kak tien u lei kim pan yo snow kak tien ai ai shaya ki Khynnah bakin wan hanga Riu dum to walang to ring i ben riu baro tin pret ya ki play thao jong ki ran ngai kak tin jong mi ben pao ya la li a u play ben i ha ki ka ching ai ai khot ya ki Khynnah ban wan lun ha mi Titoken ki hab ki barit baro mentang ngin yo ban penwai no tingah ke kerpat phi ba penbu ye ki kiti ban ngin yo ong lang ye ka jing duai utrai bat ading katangan sepenwai mo token ko kpa jingi ubah bedeng long ka bkhoj ka kerteng ka jongme karwan ka hima ka jongme long ru ka mon ka jongme ha ka khandong kumbah meneng bat tu ai hangi ye ki jing bam ki jingi ki bahala ka singi bat tu ma pru ngi ye ki rengkang ki jingi kumbang ngiru imap ya kibalet seniwingi batu wat yala mingi syaka jing penshoy nri sumaringi na kabasniw na ba jong melong kahima kabor ba kabrom ru hala kartak amen batu try unda kmitu apreng jonga ba jong pi habangi medan syu markmat parlok hi batu ai ba kajinga e kajing Jesus Christ bo try kajing it ba kajing blay ba kupa lamru kajing slok ka bathiang ba pensyai bor kajong mensim khoj tu ai kini barok lai kana syong sa ring tat lemban ngi ki hap ki baret hang ne pat hakalem satlak hi ka perthai naduk mentabat seduki artabat ki bawam jukut ru amen